kata kasngi ngin nyepet shapang kawai ke condition kabagi khat ka pneumonia. Kanai ka pneumonia kakta yaki benta ki basha po jang utar kabaki khat ru ka alveoli ya kanai ka jingpang bun sen la pelang daki knyang jingpang hi. Kum ki bakteria lene virus. Hashwa banya shakmat jang kanai ka topik tongin nyepet yaka dur lene ka benta lene ka jinglong jong u lungs lene utar badru kumnoki trekam kiler ki rung lengbaki tliukmut jongi bad haba ngiring mesim ngiring yaka oksigen bad kayat tater lengbaki larynx nang ta ki poi trachea utrachea ude ruu pipe leer nang ta na unei umain trachea udon pat saar teliki tenat ya ki ba lakhan ki bronchus na ki neki bronchus ki don pat ki tenat ki barit ka bagi khot ka bronchiole sakipat ki balas du jong ki neki lenti yat ler kita ki deki alveoli ki neki alveoli ki longkum u balun haba ngiring sem u he bat haba ngi penhir musim pat uret dia ha u alveoli kadai ru ka jaka ka ba ka oksigen bat ka carbon dioxide kia exchange namar ba kabangi ring mesim kedai ka oksigen lashim no da kamet bat ka carbon dioxide ka ba dan lepa ha macam ni lashim no bat la pemi no nang baka jing penhir mesim jangi kata kedai ka carbon dioxide menta thalai pilai yo idea mandumala shapang kumno u tor utrekam bat mentangin pai shapang kane ke topik pat kedai ka pneumonia ka pneumonia hi kedai ka jingpang ka bakta ya ka alveola kala ban kata ya baro arteri ki lungs lene tang uwei u lungs kane ka jingpang kala ban kata daki knyeng jingpang bat kine ki alveoli kila bandap daki lene ki ksuny kaba pelong ye kane ke jingpang kadai hi naki knyeng jingpang kum ki bakteria lene ki virus lene fungi bat kiwe de bat ngiyo ru ye kane ke jingpang lada ngiring mesim nyaka leer ke badan ye kine ki knyeng jingpang kane ke pneumonia kala bangkta ye barok ki briu henrei kiba kloi bah ban yo ye kane ke pneumonia kalong ya kitoki teman ki badang khunlung ya ki kena kito ki briu ki bala shitam jur kito ki briu ki bala duna kata ka jing yele ha ka bormat ki briu ki bathia hospital da ki bun por khamtam le ye kito ki badan ha ventilator ki briu ki batre ha kharkhana ka pneumonia ru ka dan lagajang ka jaj pneumonia dan ki bayo na ka bathia hospital aspiration pneumonia kabumun ba lada ki jingbam ki jingdi lene ki pri ki rung sha utar kane kala ban pelong yaka pneumonia kisain lene ki daki bapau jangka pneumonia ngila ban yo I kumka jing shit mat kajurha ka bapumi yaki kerkhak jingpang ka shadam lene jinjar banring lene penhir musim sngew su kriat kajing kalrang pri lene pri jingpang penher bar kajing sngew tlot mat kumno pat bantip ba kadeka pneumonia nangkong ki doktor kinkeli jingkeli yepi lene ki collect history nang ta pade kensa examen yepi hakapor ba examen u doktor ki pendan ka amdaki stethoscope ban snap yeka sang hapo u lungs jongpi ladadan kano ka jingper na ka baju lang kabala bandai ka pneumonia bat lada ki doktor kilap yaka sign ka badai ka pneumonia kin sa advice biang ban le yaki test ban pun confirm ba kadai ka pneumonia ne ka kin advice test biang kum ka test nam ka chest x-ray test yaki kerkhak bat test yaki umpenji CT scan badan ru hateng ki shim ye ketuka naki alveola bat kisa test bat kin sa otherwise yaki test ki ba maki kis ngudon kam manle karukom sumar pat yaki pneumonia kasyang
hakijat pneumonia ayu ki nong pang kidan. Lada ki yo ya ke pneumonia na uknyang jingpang bakteria kin ai antibiotik. Lada ki yo pneumonia na u virus kin ai deka antiviral drug. Bat lada kadai ke pneumonia na u fungi kin ai deka antifungal drug. Kumno pat banyada naka pneumonia. Kajing ai tika kalang kawai kalat ka banyada na kaneka jingpang pneumonia. Bat kajing lek huiru kalang kawai kalat banyada na kajingyo ya uneu kenyang jingpang. Bat ngide bankir na kajingdi duma lane secret. Ka breathing exercise kalong kabadan kam na benta kajingko jingkia jong uneu lungs jongi. Ya ki khunlung ki badang rin gide bankir na kajing aidot hau bitor. Namar ladang yam la ban lek khoj lane saj khoj ya ki to ki bitor dot nang tuhi uknyeng jingpang ubala ban pelong ye kaneka pneumonia ula ban rung hakamet jong ikhunlung kumta ila ban yo ye kaneka jingpang kumno kaneka jingpang kala ban spriang shakiwe ki briu haba jerha uto uknyeng jingpang umi na uto unongpang ulet shakiwe pat ki briu kiba pempat dan yo uneu jingpang baru lengba ki to ki droplet lene lengba ki umbia ki bami hakapor bejerha namar andala jerha uto uknyeng jingpang udan hang turu te lengba ki toru ulaban priang lene spread shakiwe pat ki briu te habakumta habangi jerha ladangi don lene ngim don yo uto uknyeng jingpang lene ladangi don jingpang lene ngim don jingpang kabha bangitap ya kasintur hakapor ba ngijerha bat haba ngijerha ladami kekarkhak ngide ban tabha ya ka lane ngila ban bentiu hakikenja kontainer bat ngin satep no ya ketoka kerkha padan pat ki baong ba hasor ngim yo jaka ban tap namar bamdan khendau handre ngan ong ya pikawe lada pim hasor pila ban berat ika haka toilet but andala da bread sa flush bahaya ketoka toilet khnang bagito ki knyang jingpang ru kin khoj na ketoka komot but andala tibba don ya kene ke jingpang haba ki doktor ki ai dowai de ban pendap ni ketaka kurs ka baki ong mde ban I shiting namar ba lada I shiting uto uknyang yabha keto ke jingpang kalaban jiabiang namar ya kene ke jingpang kadai ke jingpang kabala laban sumar amdai ke jingpang kabum laban sumar lada pishim kia lane kit kli bandi dawai tikna une uknya jingpang unyap koloi bat pin sakot koloi tang hang ne kuble shibun